Khublei sa shisien pat ïa phi baroh ki paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Ethelbert Official. Mynta ka sngi nga don hangne sha Nongkhrang. Bad shuwa ban poi sha Nongkhrang ka don kawei ka lyngkha kaba ki thung karai. Te ïa mynta ngin une u dei u karai ha ka ktien nongwei kaba ki khot u millet. Bad une u dei jait jingbam kaba ki briew ha ka thaiñ khatlai shnong jong ngi ki rep bha ha ki por ba mynshuwa. Bad dei une u jait jingbam, bad une u dei une uba kyrshan ïa ki ha kaba ïa une ki lah ban buh tyngkai kumba shisnem ar snem ha kaba ha u shang kaba ki la pynkhreh bha khnang ba un ym duh. Bad kumjuh ruh une uwei, une u dei uwei na ki jait jingbam uba tei met bha, ba ïarap ban tei bha ïa ka snam, khamtam eh ïa kito kiba duna snam, lada ki pyndonkam da ki bam da u karai ha kaba ki tylliat ïa u, bad kin sa khleh um bad ka dud kin dih, un ïarap ïa ki ban tei ban pyndap ïa ka snam kaba duna jong ki. Kumjuh ruh na une u jait jingthung ba mynta, bun kiwei pat ki la shna kiwei pat ki jingbam bapher bapher, don kiba shna kum ki cake, don kiba shna kiwei pat ki jait jingbam ha ka juk ba mynta. Nga lah ban ong ba une u dei jait jingbam, une u dei jait jingbam uba kongsan bha ha kaba uba tei ïa ka met jong ngi. Bad ym tang kumta ruh, namar na une u karai, don ruh na pdeng ki samla jong ka thaiñ khatlai shnong jong ngi kiba la sdang ban leh ïa ka processing jong u karai. Iwei itai dei i samla Suklin Dohling. Iwei na ki samla jong ka thaiñ khatlai shnong jong ngi ba la pyrshang ban leh processing ïa une u karai ha kaba i la pynmih ïa u hlik karai. Wat dei jingdih ba tei met bha. Bad lehse na ka liang jong ki ki bym pat tip ïa une u jingdih, lehse ki lah ban thied na i, ki lah ban wad na i, ban thied na i, namar da ki dei ki jingdih ba tei bha ïa ka met jong ngi, khamtam eh ïa kito kiba duna snam. Bad kumjuh ruh na une u karai mynshuwa ki shet ba ïa une u karai ha ka thaiñ jong ngi ju leh bha, ha ngi ju shet wat ka ja, bad ngin sa khleh lang ïa kato ka powder kaba ki la tylliat bha. Bad kumjuh ruh don kiba ki por ba mynshuwa, namar ki por mynshuwa dei ka por kaba kam da dei ka por kaba pahuh eh khaw mo, kumba ong ha ki sngi ba mynta, ba ki briew ki hap ban im hi, ban bam hi katkum ki ma ba ki rep ki riang. Kumta ki khleh lang khyndiat ka ja u khaw bad bun ba ki pynkhleh bun u karai. Namar ba ha ki por ba mynshuwa ka thaiñ jong ngi kam dei ka thaiñ kaba ïoh ba kot, namar bunsien ngi hap ban shaniah ïa ki baroh ha ka rep ka riang jong ngi. Te lyngba ki dei lyngba une u jingthung uba kyrshan ïa ki nongshong shnong, ïa ki briew kiba im ha ka thaiñ khatlai shnong hi baroh kawei. Te ym tang kata ruh kiwei ki jingbam ki lah ban ong ba ym dei tang u karai ruh, ki don ki shriew phandiang bad kiwei pat ki jingbam, kine ruh ki dei ki bynta ba kongsan kiba kyrshan ïa ki nong khatlai shnong jong ngi bad ïa ki nongrep kiba im ha ki por ba mynshuwa. Bad paralok, nga ngeit skhem na ka liang jong phi phi la ïohi, phi la ithuh ïa une u karai. Ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka por. Khublei shibun.